Namar ke jingyai beteng jong sorkar Assam ban kenra yeki mender kiba wan rung beangan na Bangladesh kala pelong yeki nongelam ka nyotap Youth Council West Khas Hills bahkan petngor yo ba ki kar Bangladesh kiba syak kenra na Assam kin wan rung tu hapo ka district kumna ka surak ba National Highway 44E Shillong tura bat na ka surak Kampaduli Langpi Shadu Mausikar Kumta Minta kasi thoding kinongelam ka seng kilahir sya athiabari ban letya kandu yo officer in charge jong ka infiltration checkpoint ban aiman sim yo bat ki staff ba ki day ban treshitam bat kem day ban ailat ya ki nuki bar jela ki bamdan ya ki jingpen shisha ki babyang ba kinrung hapo ka district na lor kata ka seng kala dawa na ka sokar ba ki day ban bo de ki kerdop talasi mender hasalang bat halangpi namar hasalang ki don ki karkhana thang doyong bat ka jingdon ki te ki karkhana ki ba kring pha ya ki mender ba kin wan rung na lor kata halangpi ru ka jingdon jong ki nepali ka pelong ki mender ba kin yele bantur da ka ba penyajan pha bat ki nakalian dungi ka SWC harikat Atlik Circle ka Riwiang Circle bat yang ka Nongtrai Circle ko bajing alam yang presiden ko Nongtrai bat nakalian dungi SWC Riwiang Circle wan mentah Februari itu di Indonesia Education di Februari alor di kimat ki jura kum bangi layui maha kajing ki phalo jong kajing kendang jong ka Sarkar Assam ya ki mandiri tiba song basa be ain hande ko tela Assam de kumta nakaling dungi kaseng diwan ni education marhab di Assam de kumbangi layui ki we district jong ka jela ini baga jingrung jingni jong ki mandar kalau sabak palat mandar ko tempat Islam jingrung mandar hajar ada sisi kilometer dan kalian dungi ro isnokia adu kata-kata alor kami ke benta ya ke jingrung lan jong kini komender nak duit distrik benta nak kalian ni dungi ro wan yang nang isa me wan yang keren wan ai musim ni ba inang la ban tre kam ban tre khambhai kam kumba mai ila tre kumbang lei abang yat yang nak por limba ni suruh ini ko jadi Ahim Asam kani ka infiltration hangni ko ba kapau ba ki kilasim khia hi ka kam batray banditi mit labat sngi de rei ka e ka ba ni wan hangni ka long bai tang si banta ban ai mun sim ki kinang la ban sakri ban matray khamphai ka kam bala pinshet ki ma ka e ka jing e ka ba ni lap ka long ba ka jingrung jingmi jong kini commander kam da dei e tang nang ne na po achabari rei ki babun kilat kilinti sunong kilinti klau nang ne na po thai langpi na thang lang dong dai na ne na po romjeng tetes alang tu ngilai i ka jingrung jingmi jong kini commander de kumta na kaliang jungi ni kwa tang ko we ban snow na kani ka message ka ba clear sa ka Sarkar jela lingba katanat jong ka infiltration mangilai don kam ba lakum kan don infiltration sakawai nang hangte hapo langpi lese lane hangte hapo salang namar nang ban la ban te la kam ka rung kami jong kini commander namar lada ini commander kimyo ban rung lai lan nak te ki district ona te ki jaka lingba kan district jong jaka ki mempadon ke infiltration lese kan ni ki kan tro bang o ki lai ni na po bari hendrei kumba ka pau sai ba nilai i lo jong mat ya ka jing tre jong ki kala tre stom hi man pendap ya la ka jong ka kamram bala piset ki ndre lese kalong hinjat ba ka jing guna men power hande ka penlong ba ka kaliang jong public infiltration hande kanlong ba sibenta ka jing kia ya ki ka kentang ni kwa banjur ba la kumno ESP ba dekmi ya ka infiltration ba in penklanyak manpower hande namar kasurok menta ko kalau bah le nujur batu gi senam ki pamiswa ke jingging jingni ke commander le se ka kamdunan ma kasurok sniu sa palat hande na po
na po at bari sa rindo tan ray mata kan ka surok ro kambahal se kini commander la sai la singi kan pai khamat na kan ka surok man rung man ni kumta na kaliang ni jongi pun ka seng ni banjur ba laku no kumno ki man kan klang ya kamen puar bat kunju ba kitin tiu ro ban bu sa ki we ki infiltration apo lang pi la ne apo sa lang nang ban la ban te la kam ya ki jingrung jingmi yang kini ki bru ki bung biang ki kot kisla hane apo district la ne ka tong ka tan ki jongi kan kita kitin ki